Ka United Democratic Party, UDP, Nongpoh Constituency mynta ka sngi ka 23 tarik u Rymphang ka la pynlong ïa ka jingïalang ïalap election ha Umden Ri Bhoi District na ka bynta ban pan jingkyrshan ïa u Bah Mayralborn Syiem kum u kyrtong ka UDP na Nongpoh Constituency, ha kaba la sakhi ïa ka jingwan tuid da ki hajar ngut ki paidbah nongkyrshan jong ka party UDP. Bad hashwa ban sdang katei ka jingïalang paidbah, la pynlong shwa da ka road show ïa kaba la sdang naduh na Pahamsyiem ter ter shaduh Pahammawlein 20 Mer bad pynkut shaduh sha madan Umden. Ha katei ka sngi nalor u Bah Mayralborn Syiem kyrtong ka UDP na Nongpoh Constituency, la sakhi lang da u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, u Bah Michael Kharhunai, Secretary ka UDP Ri Bhoi, u Bah Dipul Ryntathiang, President UDP Umsning Circle, bad kiwei kiwei ki riewrangbah bad ki nongkitkam ka party. Baroh 128 tylli ki shnong bad 68 tylli ki polling station hapoh jong ka Nongpoh constituency, kaba kynthup ïa ki 37,059 ngut ki nongthep vote hapoh jong ka constituency kiba la palat ïa ka 18 snem, kiba la dep ban enroll ïa lade, bad kine ki 37,059 ngut kin rai ïa ka rai ba ïano kin jied kum ki nongmihkhmat lane u MLA na kane ka Nongpoh constituency ha ka 27 tarik u Rymphang jong kane ka snem 2023. Kaba mut ha kane ka sngi nyngkong kaban wan, kane ka sngi kaba ngin ai ïa ka rai ka jong ngi ïano ngin jied. Dei na kata ka daw, na ka liang ka jong nga kum u kyrtong na ka seng UDP, ha kane ka por nga sngew ban appeal ïa phi ki paralok kiba la synran lang, ki paralok kiba lah ban ïohsngew lyngba jong kane ka tyndong jingsawa, kiba don ha kane ka dong bad ka thaiñ. Ka jingkyrpad da kaba sngewrit ka long ba phin sngewbha ban ai ka jingkyrshan ïa nga kum u kyrtong na ka seng UDP ha ka symbol jong ka bom, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom. Halor ki nongrim kiba phi phin pynshong nongrim, ban bud dien ïa ki kam kiba la sdang da i Maheh Lapang, ban pyndep ïa ki kam kiba i la phohsniew, bad ruh ban sdang ïa ki kam kiba thymmai na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka Nongpoh constituency bad ka them Ri Bhoi hi baroh kawei. Katto katne nga shu kwah ban jer ïa phi, khnang ba ki paidbah kin sngewthuh. Ngan ym jer shibun namar ka por kam shah. Hynrei ka long kaba kongsan haduh katta katta ba ha ki dong bad ki thaiñ jong ngi ha ka Nongpoh constituency, ki mat kiba hakhmat eh, kiba ngi la pyrshang ban peit na ka bynta ka umbam umdih, ka dei kawei na ki mat kiba kongsan eh. Ngi la lah ban pynurlong ïa ka Greater Nongpoh Combined Water Supply Scheme ha ka jingpynmang kaba 103 klur na ka bynta 20 tylli ki shnong kiba kynthup naduh na Mawtnum shaduh sha Shangbangla. Ki don saw tylli ki shnong hangto kibym kynthup ha ka Nongpoh constituency ruh. Dei kum u briew ba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi la pynrung lang ïa ki saw tylli ki shnong kiba hap sha Umsning constituency. Hynrei kumba 16 tylli ki shnong ki dei kiba hap hapoh ka Nongpoh constituency, ba ngin ïoh ïa ka umbam umdih kaba khuid kaba suba na ka bynta kito ki shnong hangto. Kawei na ki mat kiba ngi la pyrshang ban bud dien na ka bynta ka Civil Hospital hangtei ha Nongpoh, ka dei kawei na ki hospital kiba donkam eh ban pynbit pynbiang na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi hi baroh kawei. Ha ka bom! Ha ka bom! Hynrei ngi sngewkmen ba U Blei um shym la ïehnoh. U plie ïa ka lad ba ngi ïoh ïa ki lad jingïarap, bad nga na lade ruh na ka tulop ka jong nga, nga kyrshan ïa ki tulop nonghikai. Kam dei na ka bynta jong nga shimet. Ka dei na ka bynta ki longïing kiba duk, ki kmie ki kpa kibym lah ban phah ban pynpass degree ïa ki khun ki jong ki sha Nongpoh lane sha Shillong. Hynrei ba ki kmie ki kpa kiba duk, ki khun ki jong ki kin pass ïa ka BA nangne na Umden. Te kum ki nongshong shnong, kane kam dei tang na bynta ka thaiñ Umden. lane ka Nongtluh, Mathan, Marmain, Longkri, ne ka dei na ka bynta ka constituency baroh kawei. Kane ka dei tang kawei ka nuksa ba la dap. Ki paidbah ki dang kwah ba kine ki kam ki dang urlong. Nga ngeit skhem ba phi nang ai biang ka jingkyrshan ban pynjop, ba ngin nang lah ban pynthikna ba ka college kan ïeng. Ki surok bapher bapher, kane ka surok Nongpoh Umden ngan ïathuh ïa phi. Ka surok Nongpoh Umden Sonapur ka la dei ban ïoh sanction ha u snem 2022. Te hynrei ki dieng pyngkiang kiba bun la ïoh lut kiwei lyngba jong ka World Bank, ka sponsor lyngba jong ka World Bank. Ka sah tang kane ka surok namar ba u Bah Meral ki isih kita kiba bat ïa ka tnat jong ka PWD, ne ngam tip shuh. Ka Meghalaya TMC kan wanlam sha phi ïa ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapoh kane ka scheme, yn pynpoi pisa 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, sha ki kynthei ha man la ki longïing kum ka lad jingkyrshan bai bnai. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.